Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song, bad ka rah ka rong. Ha ka 5 tarik mynta u bnai Jymmang 2020, ka Dorbar Shnong Mawlai Mawroh ka la phai khmat ban sam da ki marbam sha ki longïing ki bym pat don ïa ka ration card, kiba la mad ïa ka jingkyrduh bam na ka daw ka jingpakha shnong jong ka sorkar ban ïada na ka jingsaphriang u khñiang jingpang COVID-19. U Rangbah Shnong jong ka Mawlai Mawroh, u Bah Peter G Lamare, u la ïathuh ba kane ka dei ka sienjam kaba lai kaba ka shnong ka la jied ïa ki longïing kiba kham duna ka ïoh ka kot, bad kumjuh ruh ïa ki longïing ki bym don ïa ka ration card. Ha kane ka sngi ka Dorbar Shnong ka la ai jingïarap da u khaw, ka shini, u dai, u phan, ka umphniang bam, ka mluh, u piat, ka sabon bad kiwei kiwei de ki jingdonkam, ïa kiba la ai jingïarap da u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Titus Chyne, bad kumjuh ruh na ki riew paidbah jong kane ka thaiñ. Kane ka dei ka sien kaba lai, hadien ngi la dep ka sien ba ar, kane ka dei ba lai. Te ka jingjied mynta kane ka sien ba lai ka long na ka bynta kito ki longïing kiba kham duna ka jingïoh, bad khamtam eh ki bym don ïa ka card ration. Te ngi pyrshang ban, bad lyngba ka jingïatreilang bad ki rangbah dong, ngi la ïoh ban jied ïa kine ki 112 tylli ki longïing. Ko Mawroh jong ngi la jan poi ïa ka 1000 ka tylli ïing. Duna khyndiat ka sot ngi la jan dap ïa ka 1000 ki kpa ïing. Ki marbam ngi don kumba khyndai jait, u khaw, u dai, ka shini, ka mluh, u phan, u piat, ka umphniang bam, nangta ka slasha, ka sabon, nangta ngi sam lang de bad ki mask, man ki tylli ïing, ka mask kaba ngi ïoh lyngba ka NHM, kaba la pynïoh ïa ngi lyngba ka Mawlai Town Dorbar. Ka liang u khaw ngi la ïoh jingïarap na u MDC, bad ruh ngi la ïoh jingïarap ruh na u CEM jong ka District Council, i Bah Titus Chyne. Te kaba dei ba kine kiwei pat ki mar ngi la ïoh jingïarap lyngba u MLA, ka pisa katto katne, nangta kiba bun eh na ki nongshong shnong jong ngi kiba don ka mynsiem ban ïarap, ki la ai ngi lyngba ka pisa, bad ki don ruh kiba ai ngi lyngba ki tiar, u khaw, hei kum u phan, u piat, ka shini, kumta kumta. Te ngim shym la sam lut, te ka don ruh ka stock namar ba kumba ka long mynta ngi pynbna jan man ka sngi ba kino kino ki longïing kiba shem jingeh, ym don ïa shuh, plie phone ïa ki rangbah dong, phone ïa ki nongkitkam kam shnong. Te ngi wan, ngi buh ha kane hapoh community hall ïa katu ka stock na ka bynta ka jingdonkam kyrkieh. Te ngi wan ban pynai wut wut. Te ki don ki khep ruh kaba ngi la dep ai shakhmat, teng teng ba plie wat u dud khyllung ruh ym don. Te ngi wan, ngi phone ïa kitu ki trai dukan, sngewbha ban plie dukan, ban pynïoh lem ïa ka dud bad ngi ïa pyrshang ban ïaleh kumta.